Shibnai menchua kata ka arpsan trik nailar arajar arpsan lakam bakaladon gajingja hakabakawai ka kena skul kala syak penaptari saungut kinong lute kibla kini jubori ka pisa jongka hajan ka aprila showroom kabadan halum ya blood nong thumai halor ka jingkam balaja ka jingja ki bahiyeng ketika kena kiladap ban buru dekai jahar hanong thumai pit house bat kani kala pentieng ki babon Henry ka arpsau trik nailor arajar arpsan Kakerwo na uba Vivix EM SP ke East Castles District kala ong bahadian ke jing toket ke babnya la syam bakate ke kena ke badang red kerta kala shujeler ba chutau nang ya ka khana bakala sha lute ha kakerwo la ong bakate ke kena kala yetu o magistrate apo ke district court bakala ai ya ka pisa ka perlok ke bathi jing thiet ling ba ko online long banamar ke jing tieng bakala pulut e ka pisa kumta ke ni ke kena kala shutau khana baksha lute pat kam shimja kumbakala kam haba penkot ika kerwo nakaliang USP loong bagajing ai jing tip bathok shi pulit ru kadai ka kam kabalong persya ain berkumta kindon ki kindon pen saja haba thin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya